Hello paralok. Ïa kane ka video ngan hikai ïa phi kumno ban ïoh bun ki followers ha Facebook. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Don ki paralok kiba ong ïa nga, bro la, kumno ban ïoh bun ki followers ha Facebook. Te mynta ngan pyni ïa phi ki trick kumno phin lah ban ïoh bun ki follower ïong phi ha Facebook. Te peit ïa kane ka video haduh ban da kut, mo paralok. Mynta ngan pyni noh ïa phi. Plie Facebook ïong phi. Click hangne mo. Nangta sa confirm beit ïa ki friends, mo paralok. La lei ne la ïeng. Phi dei ban confirm beit ïa ki friend ba ki add ïa phi mo paralok. Wat kyntait, wat delete ïa ki friend, da phi kwah ban ïoh bun ki follower ha account ïong phi. Mo paralok, confirm beit da bha briew ne sniew briew ruh. Phi hap ban add friends beit man ba phi plie ïa ka Facebook ïong phi. 100 ne 200 phi dei ban add friend beit. What? Mo paralok, da kaba phi lah kumne, ki follower ïong phi kin kiew. Te lada ym lah shuh ban add friends, phi hap ban ap shuwa 1 kynta ne 2 kynta, nangta sa add friend biang hadien 1 kynta, 2 kynta, mo paralok. समझ रहे हो? Da kaba phi lah kumne ki follower ïong phi kin kiew. Te tang katne ka video, khublei shibun.